te halo prolog te hakani ka video mtagasngi ngashka ban pani phima ba manne dan ki unknown numbers ma ba phoninga dengan pani phi pani ni nga khampasif ra ni penga dadang kwa ban pek new number long bakumno la bande front dada phi kwa ban te bakade fraud te ngi haban use to true callers app te ngan pe new true callers app ni te ni ba pa han manjin ma ba nga khamsif ra ba nga bade ba la de pen mane am nama ba ki pa ki unknown numbers ta hadin tunga search kanika profile hang tu te pe khani ka thone ka fraud number te new number ha chi syam dera ba dun kamma ni ki ba pau saw ni te chi syam ni new number te la da phi kwa ban delete ru ngate nga hab delete nama ba kini ki number te kamlong ra ban bu te unwanted call delivery fraud thing aina kanika unwanted call mo bangam use close tadin to panan delete nang ni titi la padli te new kini ki number ki ba kham ba use ki belong ban padan kam te lada phidam new true callers apps am phila ban use lada kidan ki unknown numbers ba call ye phi lada dei shibo komenta lada tan mono ba call ye phi de ki teb bade mono ka nama ba new callers app ka long kaya rap sibon lada phi padan kam ba phi dan kinu ki unknown numbers ki ba call ye phi te lada de ki ba shu hack ki ba shu mut pan thok ye phi ru ka pa message ru kala ban pau pej kamang ni te haji syang ne ru ka dan ka fraud message tabanga pan ngala delete no te kane padi ka message ka ba ngi dan kam ban yulada phi kwa ban delete ka song kaman chu phi tamba ka fraud phi banda husiar ba tangani khule sibon nganges kamba kanika ching pantip changai phi kalong ka ba mentai moya psyaki nang pej nama ba bale ban shu shane than ha ki unknown number sam kamlong tera phi banda husiar perlap khule sibon khule jarngu te sobhaya kersan lam kanika youtube channel chunga